thiah phi ka um. Bi shu ba noh se ïa nga peit se um kane surok phi nang Malayalam ïa nga. Shu ba. Okay. Ni pum pum rap da kang te. Pun kumno te pa ka bi. Ar tyllu bilor dud kawei kamai kawei khon kamai khon setiap sepeka. Klet sa ka ïam te u pynken mawlang phi ong. Phu se. To pynken mawlang ka ïa. Por wan na ïung phui rah ka ïa ka ïa. Mra ïa rang rah rang ka plam no. Tu lebet. Tu kren ïa rah. Kren. Ha? Kren. Ya. Ka kmei. Ah, ni ka kmei sa ïa. Ngam klet ïa ïa kan tau ama ani ni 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 long ani klet kmei ka sloi sa ïa. Kmei ka sloi sa ïa ani. Ngam klet ïa ka lok. Ho. Ni wat lek ar ngut wan marwei. Ani ni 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 ka klet bet. Ni. Ah, pute. Am tin mo. Kale pute. Mei ka soi. Ya, mei ka soi. Ini mei ka soi mak ka mei ka soi. Klet bu sa ïa. Shesh, ïa ka lok la jong rok plet ïa te.